Hadian begino yalam shunong kanong sir hapo Kajirang Community and Rural Development Block kala kentho ay KSU bakla shutuklar ki kam shunong klam da tibnya ay kajing shisha barkum juru halor kajing don kti jo kate kaseng haki kam bi an menta kasngi ginong yalam KSU North Khasi Hills District lambar ka Western Riboy border area kila dawating e bakador bar shunong gareben penshai pai ba halor kajing kano persha ay kaseng kumban kado ginong kit kam ka KSU Western border area kila shimkhia bantokin barkum juru ban penram juru kajing le dan bor jo kador bar shunong nong sir da Wengkam sendet ikawai kenong tri asha jokan ikashnong tang nomor bakla ajirap ikawai kalanot kablamat ikajingsa thambor hawai briu jong katay hi kashnong halo kani ikajingsa kentho hakinong yalam shnong kanong sir kinong yalam ka KSU lem kinong tri asha kipadan hapo kalama jokamegalaya asha workers union kilaya kendu banyatai halo ikajingsa wengkam kawai ka asha hakati kashnong barkum juru bandawa panchai nakador bar shnong nong sir halo ikajing kenok don kati joka KSU hakikam bi an hakani ikajia kendu apren ka KSU North Khasi Hills District, kinong kitkam ke KSU Western Riboy border area, lembar kinong tray asha, lai shimbanta na du usamla Ferdinand ki kharkamni, President ke KSU North Khasi Hills District, usamla receive pator, President ke KSU Western border, ikong Mira John Mersing, Secretary ke MAWU, ikong Imshida thank you, ibadai ke asha, kablasha wengkam hanong sir, naror kiway de. Awen kan nadungkalay karik sa tuwar acara atau nakidaw bang like bu FIR panyarap ibe ikina ibalasya patbor ha uway ubreo day nakatadaw bang akong kaasya nga lasya wen akong ini dibenta patabaan kalong like bu FIR biang namar kami kayeng jong kani kabasya patbor kabasya penpra kabalay kalong oh ya kata kabalay nakabenta kakam asya nga plan buo FIR nga yatu ya kini kiseng halang kibalong KSU bat kayo mong asya na pentip siya kita bat nagata kadaw kini kini ukuman lang ulakan to yang nga haka YouTube uloong bakani ka asya kaladay hok pen weng ya kakam jongkan mabantam jutray pa kam tip ya kam snong kam thau henry nga daladehi nga la persyangkat bala pendep ya kikam ka ka snong kala pa bat kamtam na ka health department ka kum ka jengtha jangkamay ngala yali penbian uni ukuman lang ula persya nga ula kan ko nga ha ka YouTube uong ba ngalong ka asya ka bom jutray kam ka bom juli ya pino kikam snong nga persya ya kani ka jengong jong ukuman lang ha ka ba nga ngalali ya ka ba pa ngalali ya ka ba ka ka snong kala pa henry hause uni ula kren yang ada kampung ula kanu yang ba ngalong kanong siya ka asya ka bom jutray nagalyang jong KSU Western border area ni layo ka jingtip na ka yang jong asya nong sejarah ka imshida nakyo baka syaweng na kam asya dan yang jong KSU hi jong activity bak hadin kata ila lek sesnong jong ka pangikot pangikadu jong soda ngimsyam ikundu yu jong sekretari ngimsyam ikundu te hatu usihi nilalai hagaying jong neka khna ka ba syabat bor ka ba dei bahing sem jong ka imshida nakyo te nira ya kan untuk berkejing lang di kulit untuk seperti kebaka transport kelabu untuk ini pernikahan berarti ketua ne di yang juga SU hadir ba ngila yok ketua ini ki jimut ki ba ngila ikan baka imshira thank you di ka kejingweng jong kasnong nongsir ya kan ne kam asya namar ka ne ka asya ka de bahing asam jong de syabat por te kum ka asya ka don hok ban yarap ya ka tu kan syabat por ban lirak syaki hospital balik tes kumta terter henday penpam kene kasnong pak namar ba utai nong buat bor udai bahing asam jong soda bat kumta terter ki den tak da baki persyak no ai gejing lam jong ka asya ya kan nong syabat bor de ku kasnong de nilai jong ka KSU de ni penremjur halor kajing le jong ka tugasnong ba ki persyak halor kajing yalam jong ka asya de hadin ba kedua ni pon nang yang jong KSU ngi lawan ni kendu ya u DMHO
yang pak pasti jadi ba yang ba nalian jongka di ujian nangta naga jirang status dispensary kumju naga si berkembang yang ba pin baik bahagian kam nang kono ka jingni ka jingburi horang pos nang patau ta ke jing kerpat jing nang yang GST dan ketu ka ST ba i pat ha khubor ka ba nang yang ka shnong ka katho ni ka KSU ba ni de ki KSU ki ba bom tip ya ka anga kanun ni shu le mama gino ikam kata ka jing permit jong ka shnong ba naliang KSU hana ba ni dot ikam illegal ki ba ni penlat tu ya kino ki ikam illegal kata ka de jing kino jong ka ne ka shnong henrei naliang jong KSU ni kata war halor kata ka jing kino jong ne ka shnong ba himdon bentai halor ka ne ka jing kino jong shnong te ka control ini kum ka KSU hana ba ide ki khana KSU ki ba ben prashnong ben prathau kata ka de ka jingkno jong ne ka shnom nong sil jirang ka kum ka jinghong jong u men lang nong hinda de spoken person te kum kata ka jing pen pachnong ru yang jong KSU hi ni naliang KSU ni kwa yak ba kum ka shnong kan don nang ka jing chitali away ben prakhat tak im lang salang ko shnong prathau kata ka de jing kwa jong KSU henrei pen bang ka jing ong jong shnong pa bagi dei ki nomon pa shnong dei ni persyak jur bagi kentai mador lo ka jing ong jong keduka shnong ti ki keno ni ba balai ta ka KSU kampet ya ka surok kampet ya ki lai ya ki development kata ka dei ki keno jong ka ne ka shnong nong sir henrei ni ong ba na liang KSU hi kino ki kam jong sarkar hi ni nang kuden kino ban ki pen kloi no i kam jong ki development hapo ka dong ka than henrei nim pe pat kino ice cream kata ni pen pa ma jong pi hana ka por de khadu nagaliang jong ko presiden jong ko Western Korea border area ni ong ba ka jingle jong ne ka shnong i ba ka ta om ka ta tai ki bedol hapo ka Western border area hade ka ta hapo kalama jong KSU ha ka bri un rep ka jengi wat unju ro ha ka ri ko chai ben re ka jing ong jong ne ka shnong i ong ba ka jingle jong ka kalong ka bokla bat nagaliang ka KSU ni nang ni shakma ro jikno jong ka ni dang ye buden pat ni shakma lada ka ne ka shnong tamwan ha ka jong jing pensyai na ha kamik jong jing asuk na yang hi KSU hi ini ya shakmat ne kam jing shong pendai mene komlong than alon tu video ko mi henrei ka kam ka hok ka ba itu i hybrid i ba ana i bala sha tombor auto u nong suksnom jong te ksnom bat ka bodong kam ka phang jong i kalong tum jing budin kum bala om na kini ki nong yalam na po ka Western border area ban ai ya bahok bru ya ini ikom ibsida thank you iba dei ka hok ka jui ka kamram ka jui ko bi asha na po katay ka snong nong sir jiram balik file ka FAR bat ka boso don kabe yangi kolong ba jing sha welcome no jui halor kane ka benta maso ba kani kamdi ka so jungi tang beningkong rela bun kisnong di selong ba kajing sha kumbor khambun ka yak bait na kasnong lemba kinong kitkam kadau ka sek hadin ba kayo i kajing ujor na tu kalong ing ban na ikong ibade yasha lemba kinong kitkam jong Western border area kila budin adu pasdang jong tu case hadu kes jing sha pen prai tigiyeng bat kumjuru ya ka kes ka ba sha welcome jong ini kom imsida thank you ha ka lai trek banai September bat ban pen shai sepi ilat thai kubor banak liang ka district kan hadin ka ji ya kendu lang mende kalasim ya karai bangin yai support ya ini kom imsida thank you bang inyo ya kahok ka jui in penpoiru ya kisti shaw health minister in penpoiru ka kisti shaka department health bapai lembaga mission jongka NRHM berkum juru ya kini kinukit kam sunong hangte kila penon kam baklai ka bor sapo ka district council berkum la persai mende dol kinukit kam jongka Western border area kaseng hi kai kabala isho nagli khot kibla budin in pha ya kashti
siya ka sinong napo ka nong sir jiram ngin ay por iki sitayo nyongski bakin ay gajing persay lembah kisaki satar gajing siya keno jong khot jong kaseng bat lada kimla ban penbiang ngliang jong kaseng kabja i kakum ka case kepada alor ka defamation hoi kadon gajing wa kendu jong kinong suksnong kontam saudara senong bos ketrisnong siya kaseng Henry kaseng kayam kanam up ya ke boro Henry kayai tre syutom swa namunta ini ikong ibanyo ya kahok kum itai Aisyah ibla tre syutom berkumju ya boro ki Aisyah ki bodon hapo ka distrik riboy ka jugi berkumju ru ya boro ki Aisyah ki bodon ka jela ka jugi kham tam hakum kane ka por kaba yoi kane ka khlam kane pandemic kaba kini ki Aisyah na kasnong sakawai kasnong hilaya tre syutom ban penbit penbiang ban pek perman lemba jong kajikta juga health department bat ngasungu ru ba jingdon juki kini baro kibalong kiningkong kita ki frontline warriors kibala ban tre shitom ban ai ya kajikri ke batam jong isnong itau boro tegumta kung kaseng aba pungkut lakerwo kaba kadu jongi bagi ide bat kakong ba inyo iya kahok bat kumjuru bat kinong susnong kibdon hapo kasnong nungsir bat kumjuru ngidon bentalang ban support ya itu i hybrid iba syak hambor hakinong susnong ketegisnong